Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. U Bah-Im Alban Frederick Syiem ha ka nohphai sngi 13 tarik u Nailar 2026, kumba ha ka por 3 baje eiei u la mih noh na ka office treikam u Syiem ka Hima Mylliem na Mawkhar ban ailad noh ïa u Bah-Im Ainam Manik Syiem ba un shimti biang ban trei ka kam kum u Syiem. Ha ka por ba u Bah-Im Alban u mih na ka office, u Bah-Im Ainam u la bud leit on ïa u haduh surok, ïakren khublei kti bad thap met shuwa ban ïakhlad. Kum man shi kdew ba u Bah-Im Ainam u la shah pynksan mynha ka 11 tarik u Nailar 2026 da ka Meghalaya High Court ban shimti biang ïa ka khet kum u Syiem ka Hima Mylliem. Hynrei um shym la ïoh ban rung ha office treikam naduh ka por nohphai sngi jong katei ka sngi bad baroh shi sngi ha ka 12 tarik u Nailar 2026. Ka daw ka long ba u Bah-Im Alban uba la thung da ka Khasi Hills Autonomous District Council kum u acting Syiem um pat ïeh noh ïa ka kam, ba u dang bteng ban shong ha katei ka shuki bad ong ba un shong beit namar um pat ïoh hukum na ka council. Ka jingthung ïa u Bah-Im Alban kum u acting Syiem ka Hima Mylliem da ka council ka la jia hadien ba ka la suspend ïa u Bah-Im Ainam mynha ka 22 tarik u Jymmang 2026, da kaba kynnoh ba ka Hima Mylliem kam shym la siew ïa ki khajna sha ka council. Hynrei na ka liang u Bah-Im Ainam ki la phah tuklar ïa ka kam ha ka Meghalaya High Court kaba la pynksan bad pynduh ïa ka executive order kaba suspend ïa u. Hashwa kane la ïoh jingtip ba ka Meghalaya High Court ka la shong bishar ïa ka jingkyntait u Bah-Im Alban ban mih na office bad buh por ïa u ban mih hapoh 48 kynta naduh ba mih ka hukum. Na ka liang ka jong nga ruh nga shaniah ha legal advisor. Te ba ngan ong ïa te na ka liang jong nga don ïa ba nga shaniah ïa lawyer jong nga jong. Ka jingbthah jong ki. Na ka liang jong nga nga la kynduh ïa u EM ka. Namar balei kumba nga la kren ïa katu ka sngi ba na ka liang ka jong ngi ngi hap ban don ka jingïatreilang kaba jan hi ka District Council. Te na ka liang jong nga ruh kum ka burom hi nga leh ïakynduh hi ïa EM Elaka. Te nga ong ba i nga kren hi katkum ka court order ba phah ka High Court hi tang kata hi. Ym don kano kano jingkren. Tang kata hi nga kren hi. Te nga na ka liang jong nga hi nga kyrpad beit ba haba don kano kano ka jingbakla hangne hangtai ruh ngin ïa consult lang, ngin ïa ai lang kti kadiang kti kamon, lada nga bakla ma nga ruh na ïa pynbeit lang. Te long tang kata hi nga kwah tang ka jingïatreilang hi nga kren da kata hi ba ïa EM Elaka. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.